Hapreng gini ki arsenam duna. Hapreng gini ka klam COVID-19. Bon kinong tray ki baha khmat. Lani kita ki bangi khot ki frontliners ki baai ki jing syakri baha khmat na benta ka jela na benta ki pai nong snong. Tena preng gini kinong tray baha khmat. Kinong tray hakila thai kboru ki dei kita ki frontliners ki batray shitam med lepas step na benta ban ai jing syakri ya ka jela. But ngingit scam ru ngitip ru ba kakam lat pathai kbor kamdei kakam ka basuk ndei kadei kakam ka pa hadu tata namar ban ai ban kren ya kicing shisha tena kaliang jong ka shlong ash diocese hagni ka singi klasim ya kani kalat ban ai kicing kublei kerpang ya kinang tre hakilat pathai kbor ba pher ba kentop ha ka print bat electronic media ha ka ba kalat terwa kerpang na ka mas ba khot bat ingkat kicing kerku tingi sim kani kalat ban ai kicing kublei ya ka shlong ash diocese ya Reverend Archbishop Victor Lingdo, Father Richard Manbah Majau, Vicar General, Barok Lingdo na yung Bishop Bleshbon. Ya kalar pathai kbor la ithuru kum kipaya basau ha kasinchar paiba. Kakam pathai kbor kadai ka bentaru banwara ya kusuk kasan ha ki umlang salang. Khamtam hakum kini kapor ki paiba ki yo ki jingtip babunjat lingba kila pathai kbor. Bat ladak kum kila pathai kbor ki bakla kan kta ru ya ki umlang salang. Kumta kini ka jaj kam kum dai ka basuk handai kadai kam ka badan ya ke jingkir khli si benda ban burom ya ke jing syakri jengki ka Shillong Archdiocese kala penmenta kerpang da kamas bukhoj ha kini gesi bala terwa do fada present porani bolong we ne klingdo batho ya ki bor jeng balang bar ke jing mentoi hakim nang salang apun kot da ke jingkir khu kerpang do fada Sholin khar kongor kidon pun jaj bun rukom ki jing thangan re menta kumni ngan krentang lai jaj ki rukom thangan kumban penwandur na kini ke lai tali ke jing puli bat nakasam bat kumjuru haga bedai bat kasni borom jong kinong tre jong kilat pathai kubor ba per na kaleng Father Richard Manbah Majau bari Vicar General ka Shillong Archdiocese ulai ka kurwa bakerpang ya baro kinong tre hakila pathai kubor hagi benta ba per hakabau la porturu yeke kamrat ba bakile mentaga sengi kumka Archdiocese hagamas jungi ni la doi kerpang ya ki tu ki batre hakilat pathai kubor hake keteng ju Archbishop ada keteng ju kadai sisi berkoi nashimi ke dikalat panai kublei ya baro ki tu ki badan meta ha kapan priang ya ki kubor oper ngidon ni kata ka bangyot ya kata ka electronic media bat ya kata ka print media kini kidan ya benda ka bakrau ha haka imlang salang jungi tinga shimi ke dikalat panai kublei pi baro natip bagani ka kam de ka kam ka basuk ka de ka kam ka bola ka bakia ba kidan ki por ki ba fiable ha ka por stan miet ngale dang step ani kidan ki por ki ba fiable sigi jaka ki ba sejgai kidan ki por ki ba fiable sigi jaka ki ba jinja ba ha ba kiwi kim la man le hendai ma pi le pan ko wari ki ki jinja ki ba per ha ki shnong ha ki jaka ha ki thai nong kan dong kum ju ru asar ka de ka kam ka bolong ha ka kitin paring yong ka bolong demanding ba kani ka kam ka champi tekum ta kum ka balak nila kan mau panduai nak benda jompi bangitip ma phi de kibre ki badan yela ka jong ki yeng sam ki badan yela ka jong ki khon ki ti hala ka jong ki yeng sam badan bon ki por phi no ila ka jong ki yeng sam ban be shikini ki kam ha ka chingam ka jompi kibi ki kam le se nil ki labu da ka por phi mi ka ta baje pat phi poi ka ta baje henry ki tu ki batrai hakilat bathai ki bor ka don ka jiket ka bakhya ba ka jing tre system jompi ka long ka bashakai ba do ka ta ban ngatrai ngam dan ke jing bakla bunong bapi ki utre kila batai gubor teng pimi dang step ba teng pipoi tela miet bah sila ki jong ki yeng sam bale ban le bah ya ki ek ke ba ma phi kwa banai na ka benta ke imlang salang sakwe rungi ba kilat batai gubor ki dei ru kita ki ba ai ke jing tep ngasu perkhat menta ka sngi kan nang sim menta ha ke jing laniam ngasu perkhat ngong bangi hala ke jong ki yeng sam ngi supet na ki mobile ki jungi ye ki jing ja ki pa per henry mapi pilai ci tu ki jaka ki per ban cover ya kini ki news tinggal dapat daga ka ci sobrom ya baro ki tu ki batrai hakini ki lat pathai ko bor hoy ngi ju ong berbor ba mapi ki batrai hakilat pathai ko bor bar ki khobor leni kita ki ba mapi pi ai ye ki jingtip haka imlang salang katu ka de kata ken ka ba ki brio ki yo snow bar ki i ya ki ege ke baja bar ka kata ye ki jimu ke jimberkhat leni ka wanra ye ka kom berkhat haki imlang salang tikum ta ngi kwa ban buru ka jingkar pa te phi ki batre ha hakilat pathai ki bor ngi kwa ba pinong ba phi de bonong ra ya kata ka jingba wanra ya kata ka jingsuk wanra ya kata ka
ya kata ke jing tu ke badai shisha ndai kata ke bawan ra lesi ya ke jing apai ke bawan ra ya ke jing kulmar hoi ke kamram jupi kalong ru banwan ra ya ki iki kumba kilong hendai ke jugo por ya ke jing sup ya ke jing bha ke de ki iki ke ba komsan ba tu kata ngakwa ruban ai ya ke jing ai kublai ke bakrapang bha na ke benta kini ki media ke jungi ke badan apa ke diocese ke jungi ngidon ya ka saskom ke ba tristom bah na ke benta ban priang yi ki khoboro per jongi kum ka diocese pilale ek kam ko ha bat kum balong mentari le ndai shoot tang bale se bangia ban pe tang lama ki kebel hande lamba ki facebook lamba ki youtube ki bri ki pe hakaleng ke perthai ki pe ikini ki jingja ki baca hakani ka diocese ke jungi kum ka mas bakhot ndai tang mangi hanya po ri ka si ki ba pe ya kani ka mas ke jungi hande keleng ke perthai ki bri ki pe ya ka mas ya ki mas ke jungi tu kum tangi skongu hadu kata ya kani ke jingja stam jong ka saskom ngidan ru ya ka dan bosku media ru ke ba dangshen ke badang shuan ke bale ya kani ke benta nanti ngidan ru ya ka kut khubor yeng kristan ke ba ngiju ai man lau banai halaki jong ki yeng sem ni ko abanong ru ya ki prabangai perangkam ya kani ka kut khubor yeng kristan ke bade shisin si banai kidan ki khubor ki ba ka palang ai na borok lai teli ki diocese nang ta ki wanra ru ye ki jing kai ki jing tho ki ba hang tu pok ki yeng stan tinga shim ki kala ru bonong pi subha shim ru ye ki tu ki yeng stan ho ya ki ni por ki blade ngila dan ru ya ka salsa kada dia la ka jom ke jinge ho ya ki ni por ni bismillah la su ban bo ya ka salsa te hendre he ka juga por pat hendre ka juga por ni ko bonong ba kini ki jing persyang na kaliang jaga balang ha ka juga por ki dan ru shibuan ki jing tho ki jing tar ki ba ka diocese ka penmi kiling do kiriuniam nata ki pa ki jong blai ki pami ki jing thoi ki per bonong ra ki jing song bonong ra ki jing kai kini ki ta ki ba ki balaja haka imlang salang jungi te hukum gani ke pot sa sisien nasim ye kini ke jing ai ku blai ya paro kitu ki badan benta kitu ki bawan ra ya kita kata ki lat pathai ku bor haka imlang salang ho nginam la ba itu di pi bai hending ni sim kulum kum ka balang ni sim kulum ban ai ku blai pi bat ngi doi ru nam ta jupi ba blai ai ya ke jing ka jing kha na ka benta jupi namar pi tristam ka por thia ka por dam ka por bam ka por di tentang kampian ni pi henry pila sim ye ke ni kalan kum kata ka sab ka ba blai ai kerpang ni pi tinga sim ye ke ni kalat ban ai ku blai pi bai ai ba ka jing tristam jupi ai ba ka jing pun priang jupi ya ki khubor nang ta ya ki jing tip haka pertai haka imlang salang kilang sya kata ki ban penruspa ya ke jing brio jungi ban ngasubon ong kani ki jing ai ke jing blai nak benta jungi to ai bo blai the ya ke jing khu par ke jing ai nak benta jungi sasisiet haka keteng jong ke balang haka keteng jong ke diocese ngasim ya kani kalat ban ai kublai shibon tu blai nang khu ipi baro ki betrai hakilat pathai khubor per ki badan haka pertai haki imlang salang par khamtam haka ni kari ga jungi kublai shibon ublai ur khu ipi Hagni si blai pat kamas kerpang kalong nak benta kilong mi baro si benta ka sing borom ka jingkiu ka maria thesti shabreng wat ka badai ru ka singi rakhi yo lai lot kari India baro kwei